Kahnya Trap Youth Council Maulangwir Unit haka arpu pratare ujemang arja arpusau kalpen keburam yau hybrid kisan wan yang hayeng sa jong u halor ki kam slur jong u kata dakabau lalan ladi yala ka jong ka jing ban pelat yaki laingot ki hybrid ki badang hapo ka khat arsnam karta ki balajan ngam jelop hakawa mau iksar ha Maulangwir KHYC kal ai ka jingkit bok kit riang yau nu hybrid but ai men sim ru bu undang le su ki kam babha hadien habot ki ba ublei nong bu nong thau ula ai sap ha u Hakaju kapor kaseng kala kentu ya ki board district baki day ban le yau new hybrid namar hadut laingot ki mense makor dor ula yo ban pelat laban kedau hang ne bahaka arpsan tarik ujemang arja arpsau saungot ki khna nakas nong Maulangwir ki badang hapo ka khat arsnam karta kila lech sumbat jingi hakawa mau eksar Long babaro saungot kila bakla bat kila jan ngam jelop Henry lawan lapno u hybrid kisen u belayo ban pelat ni laingot na pedeng jongki kadba wei pat belayo ban pelat daki kentai ki basat jan ngati nin sesjan hadi porong dan di sajan tang sajan por pebujis pesteng kian menjela nga umat rap ta nga masas ngau nak sajan bu tang di mare ngor cuji bu langut kila anak apa te ha buat ngalawi satay ngasaksit ngasak sin kong chawe ta hadin ngasi sa awe ta lor di melajong ta or sidan tau bukado usa la bechtom or senti or support ya pamaja te lenti or elar dan itinman me sejan ta kenjang yang mapun hacung wat ikit no jot lancar no hospital tenti la pun men hacung la edan pa la jer ta lo yai tai kon macam di akhmat macam buat kepala din ta la ilar pa la nyon ya po yang tikon ta hadin la jot ta nan ni man ma lam chana ma ba no lam chana hospital te or pa or ba no hospital ta tentin or la biang UI ya kam ka baslur jong u hep ubarit jong phi ubala la ban yarap ikicaki parado ki parasnam ki jongi ti klem ka jingting klem ka jingsir ulala ban le ya kamba ka bakrau ti katkum ka jing UI ki jongi ya ki lat patang hubor ti kumta ngiru klem ka jingslem ya ban wan hakan ki ying ka jong phi ban wan ban ai ya kamun sim ya phi bat kangju ru ban ai ya ka jingkit bok ke ruyang phi ti katnu ka jingkemen kalong ka krau yangi bat ya phi ru kumju ti bat kawe kalong ka jingketu ya phi ba kum u hep samla ba ka ka jing slur ka jing phi ba phi nang slur nrei wat slur ya kabi ka bat kading kumba ong kitempen kalong kaba habang ngiyat ya kaba ngiyat ya kata kalinti ka bongday ka bat kading kabang nray haba pi long slur ya da kalinti kabaday ti kapno ka jing sukumen ka jongi mangarba kat kata kaba khadu sangot kimensim rio ndai pi kumu hep samla ubaret ndai pilale ya kakam kabakrau ki kadno ka jingdap ka jing sukumen ka jongi Habatin pej bahaki kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya